Ngin ym sangeh da lei lei ruh ïa ka thma byrthen tyngeh biang u Benjamin ha ka jingleit jngoh jong u ïa ki shipai ha Gaza. Ïap u heh ki shipai ka Iran ha ki missile jong ka Israel. To ngin ïa sngap ïa ki khubor kiba kham bniah. Khublei ïa phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha ka khubor jong ngi lyngba kane ka channel jong ngi Kane Ki Tiar. U Myntri Rangbah ka ri Israel u Benjamin Netanyahu ha ka jingleit jngoh ka jong u ïa ki shipai ka Israel ha ki shaphang shatei ka Gaza hynnin ka sngi nyngkong ka 25 tarik Nohprah. Kiba ki shipai ka Israel kiba don mynta hapdeng ka jingïaleh thma kaba jur bha hapoh ka Gaza pyrshah ïa ki lehnoh ka Hamas jong ka ri Palestine. U la byrthen tyngeh biang ïa ki lehnoh ka Hamas ha Gaza da kaba u ong, ngin ym sangeh satia ïa kane ka thma hynrei tad haduh ba ngin da ïoh ïa ka jingjop bad ban da pynlem lut ïa baroh, da kaba u kdew ïa ki eriang jong ka Hamas. Ha kaba u la pynrem ruh ïa katto katne tylli ki lad pathai khubor kiba lamler, kiba la pynbna ïa ka jingthmu ban sangeh ïasiat noh ki shipai jong ka ri Israel, ka sorkar jong u ha Gaza pyrshah ïa ki lehnoh ka Hamas. Hynrei uba la ïai ban ruh ban ïaleh khlem da pyndem lyngba ki shipai jong u ban ïoh ruh ban pyllait im ïa kiba la shah rah bor ha ki lehnoh jong ka Hamas. Lyngba ki video la lah ruh ban ïohi ïa une u Myntri Rangbah jong ka ri Israel u Benjamin Netanyahu ba la synran ïa u da ki jingpahara ba khlaiñ bor da ki shipai jong ka Israel, uba la shong ruh da ka kali thma ki shipai ryngkat ki jingda shadem, ha kaba u la ïoh ruh ban ïakren ban ïaphylliew bad ki shipai halor kane ka thma kaba shyrkhei kaba dang bteng haduh mynta hapoh ka Gaza. Ha kawei pat ka khubor la ïathuh ba uwei u heh duh ki nongai buit jong ka Iran Revolution Guard u Rasi Mousavi, kawei na ki kynhun shipai jong ka ri Iran, u la khlad noh ha shen hynnin ka sngi ha ka jingther bom kaba na jrong suiñ da ki shipai jong ka Israel sha Syria. Ha kaba kane ka jingïap ka jong u la pynskhem ruh da ki lad pathai khubor na ka ri Iran, da kaba ki la kdew ruh ba une u khlieh kane ka kynhun u dei ruh uba don ha ka jingtbit bha ban ai buit bad ki jingpyndonkam ïa ki tiar thma nabar jong ka kynhun Iran Revolution Guard Corps. Na ka liang u President ka Iran u la pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw halor ka jingduh noh ka jong ki ïa une u nongïalam bad uba la pynrem jur ruh ïa kane ka jingleh ka Israel, ha kaba u la ong ruh ba ka jingïap ka jong u ka dei ka jingther da ki missile ka Israel ha ka jingïaleh ha ki bynta jong ka Zainabiya District ha Damascus. Salam. Salam. Kane ka thma kam pat kut satia haduh mynta ruh. Na ka bynta kiwei pat ki khubor na kane ka channel jong ngi, sngewbha ban subscribe noh mynta. Khublei shibun. We're not stopping. Whoever talks about stopping, there's no such thing. We're not stopping. The war will continue until the end. Until we finish them, no less. I know that you left your families and that your families support you. That is amazing. That is the power, the key to victory. זה דבר אדיר. זה הכוח, זה המפתח לניצחון. כבר השארנו פה שני חברים שלנו. אני יודע, לא מעט, וחברים יקרים. בשביל זה אנחנו ממשיכים. הצוואה היא להמשיך. תודה רבה. תודה לך. תודה. תודה לך.